Ki noyalam jong ka HYC ribhoy stepni hakasian ka balai mentakasngi kilalet ban pinkin mau biang u deputy commissioner ka ribhoy district ban chimkhia mardor bat man perkhengi ki kali kit khia ban ya lingba na jingkiang lailat ka bala sinjor bat bo jingmai ki pajba balet bawan khamtam ki photli ki shnong ka thain ribhoy stepni namar ditang kate ka jingkiang ka bapinya so ya ka thain ribhoy stepni bat lada kate ka jingkiang kan ha kan long ke jingma bat ke jingta ka ba kraw ki pajba balit bawan lingba ke surok umling patar khma habaya dei bat ke ni ke jingma ka ba ap ik jingkiang lailat na kalyang ki nong yalam ke HYC ri boy sepni menta ke sngi hapo ke jingalam uba RC thank you kum u president ha ke jingsunran lang usamla Tony Shilla general secretary ke HYC ri boy kilalet ban ai biang da ka dor khas shi UDC ke ri boy ban pinkin mau biang sa shisien ya kate ke jingdawa baka seng kalabu khnang baki bor district kin phirking iki kali kit khia ban ya lingba ka surok pathar khma umling kumba ka ne ka de ka sien ka balai baka seng kala lej ban ujor shu UDC Mantak si lawan ban keduk yau deputy commissioner jong ka Ribhoy district ha ka bade bat ka jing wan jong ki kali ki bayat na tiga surok na po umrit sila si po umling ha bade bat ka jingkit palat put jong ki ka palat na ka khandai ton kat kum ka jing don jong ka jingking hati po lelat ka de ka jingking ka jingkhia jong ka de berlong ki kali ki bayat ki de berlong tang khandai ton andre ki babun ki kali ki bayat ki bawan hati ka surok ki bab kit adu kumbalai po hadu sau arton kane kalong ka bu jingie ya ki pajba kham tam lada katik surok ka bade tang single lada ka pra ka jotno mano bade ben kli bat ni kwa ban pen kenmau kalong ba kane kane ke jiwan keduk ingi ya deputy commissioner jong ka Ribhoy district kam desu ka sin ka baningkong ngalak badong ru bagade ka sin ka bakaduk syu na ka bakaduk na leng jingi kum ka seng ha ka bangiwan bani keduk ya deputy commissioner jong ka Ribhoy district ha ka bade bat ka jingbu jungi ya ka jing ujor ha bade bat kini ki jingyat jong ki kali ki bakit palat put ngilawan ban bu ru jing tho ya SP jong ka Ribhoy district bat bu ru jing tho ya executive engineer jong ka Pirudi bat mentang sing lawan kenduk sunan ya deputy commissioner halor jong ka bentah bat ngilaong ru ngila ikan bat ngilaong baladang liang juk ku mu da klidu jong ka district jungi ulada umshim kanono ka respond habari bat ka jing ujor liang jungi kum keseng kaumut liang jungi keseng hapok gi gesihi ngin sabu hi ya ki khot gi jungi ki ban up hang po hang ti hapolat umrit ba nginum sya ikni kali ke ba kit palat put palat nga khandai ton kata ka mesej ka basai ka bangi kwa ban ai balada deputy commissioner juga Ribhoy district umshim ya ke jikli halor jong ke jing ujor lang jing kum kasang kadai ka jingwan jong ka HYC mo ka wena ka rekam jong ka dong Ribhoy kam dei ka sin ka baningkong manwan complain lan ne ban wan bu ya ka jing ujor ka ba layo kita ka jing ujor na ki babon bat om tang ki jing ujor layo bat wat mangiru ila sakihi ya kata kadai ka kajingwan bu ya ka complain lan ne ka kajing ujor ha bisi kala de ka sit ka balai ta ka bakla na kalian ka HYC na po Ribhoy sangi kilawan bu ha PWD HSP ha ka bidai bat ka surak ka badan na umrit sya na umrit sya umling ka surak ka badan na umrit sya umling katan ka jingking lailat ka badan thai ka ti ka jingking ka bala remba mat kala ban pra ha kano ka por lada kita ki bapenan kami ya ketua jingking ki bayat lingba ketua jingking lingba ketua surok kimburo meka kat kum ki an laong ba dei banyat tang ki bakhandai ton sepo henry ki dukhat jongi ki pradukhat jongi ki lasaki badan ki belakit palat ya kata khandai ton sepo ton le se arsan lan lai ton bro te ngidat jing sokhia kum kaseng ba kate ke jaka kate ke jingking ka de kelitiat om jong gitu ki bakamai spa lingba ka kam kahi ke joki nak tu ki than hari ka deiru ka nong kenti la ne ka deiru ka benta jong upai ba obania ya yang ling ba tu ka jingking telada kentang yai peteng ya kana ka jing yakit palat ya ka daiton kum balabu da ka bo district ayu kan ja ya ka jing yo le se la sai le si kan para mano ban asim jikit kli ya kata te kumta nakaliang jong ka seng menta ka si la kren ka basai nakaliang jongi ka Ribhoy district kum ju bat ka Ribhoy setngi ka kam jongi hapo Ribhoy district balada kine kibreo ki badang yang melin banyayat klam buram ya ka bo district bat nginum la batip yo si dan ki ba shalandat ya si ka jingan benta pano lada kim ya simkhia hapo kini kisi ko bagila aipor mar benta kaski kadai kasin ka bakadu ka banagaliang ka jongi inbu ya ka jingujor balada nakaliang ka bo district kim la ban le ye
kana ka pen mense ka seng jongi ya ka kenhut ke jongi bang hiniar syamadan bang hapan bat hi ya ki trok ya ki kali ke palat pot hak te ke jaka kenang ba kanam kta ya ka yang lane kenang ba kanam kta ya ke penjat ke surat bat ke tua lane ke prajno jo ke king ke sakta yo pa ba bun balak jo ke ke dong ka dan ngi keren ka pasai ngi kentu ya ki body district nadu na ka office ng GC ka police bat kubjut na ka PWD Simkhia kumpa keseng kala ai hapi yaki komplain. Bala da pemla bali hapo di kisgi ka seng kan salong ka bala pan kre ban hiar masak khang hi ya kate yak ti trok la ni kali ki baket pelat pot hak ti ke caka.